Shubor nakaslem jong unongsan hima. Executive Engineer jongka PHE Maukarwat Division uba ke nong besau. Ha kajuk kapor ubade members ketri ke District Water Mission Southwest Khasi Hills District. Ringkat uba T Lingkhoi UGE uba Stephen Walang District Project Manager ke JJM Southwest Khasi Hills District. Ha kalaitrik uno opera arhajar apusan kila hiar jurip yakashnong nong dausau. Kabahap hapo karani kor blok. Bat ka badang hap hapo ka jing pet jong ka PHE Maukarwat Division ya ka scheme JJM ka balayo ban pendap house nem arhajar aphuai. Kani ka jing hiar jurep ka longkom shibenta ban bodden biang ya kini ki scheme ki balada ban pentrei leng ba ka JJM ban pentikna bakishnong ki thau ki yo ne em ya ka ombam omdi ka papaka. Uba ke nong besau haba ajing kren blaya thu bakane kade ka retrofitting scheme ya kabala yo ban mang pisa tingka tang ya ki pipe ki badan hapo jong kashnong Henry ke ka basngau tunat kalong bakane kashnong kade ka way na kashnong ka bapaho hapo ka district namar ka terlong jong kani kade ka gravity source kabaki yo ya ka baro arfusaw kanta tang kataru ulayo thu baka hapo kane kashnong kalong kababit bandi bat kabalat na ki knyang jingpang ha kabaki long kami ki balayo ya ka jing hikay na ka office PHE man kapor ki jutas ya ka bat kabasngu tanad kalong baka kabaki ladap bantes kalong kabasngan bandi. Ta. Kemen kebakrau namar hagipor ke manusia kat nong isno jancar namar tangka umru ngimdon ngi haban letong lekit nawa banit saj ikijan ikitian hamlai hawa andre menta da ka jing po jong kene skim JJM kat nong isno pahu bat isno phu mut phu mat namar ngiyo ban penon ka hakaba haying lay ban don la uneu kor bat ngiyo ka ban som ban saj ban penon kam ban saj ban pen khuj ya kita bat ki pen khanaru ngila ban le khuj bat kham tam ban pen som ban saj ki khun ki ti jongiru ka long ka ik jingon toy ka bakrau bat ka long ka jing singuru na ka banta jong engineer SE bala le stome ka ban pen poyo ne kor haki yang kisem ki jongi po kasunong kung kilong kami kat nong idap da kajing sungu bating so komen ka bakrau bat sngewan ai kulay ru kham tam na kabanta jong prime minister bala penyo ya kane ka JJM ha kisunong jongi Ta. Kakabaya day bat kane ka ngila yo ya ka jing tes bat kane ka kalong ka bakhuj bat ka babahan ka banta bandi bat pendon kam. Macam mana nak kami? Saya belum tahu.
Sementara nga kedru ia kaneka bangila tes bat ngila panjau kaneka dawai hangne bangkle bat habayo nujor ia kaneka dia karong rengkat bat kaneka dur kabadon ha kaneka sat bat kaneka ngisem bakalong kababit kababiang kalong kabah ban penorkam ban bam bandi kalong kababaha bat kabomdon kenyang jimpang. Dari executive engineer ke PhD Makaurad Division. Wan hagan nega nang ne po nang besau. Berkaji aga nega skim GJM kepala wan nega senang tinggi. Setenat ba nyo ya kaneka bot ban dan hapo tu kaneka school ke te kung nang kai jo kaneka school pa limpi ba umno ka neka ka ba dan haga school ke kalau umno ka biang ne kalau umno nadu ba ki yo ya kaneka na kaneka skin jaldi ba mission. Tau nga day kanong hikay jong ka Clancy LP and UP School. Te ngidap da kajing dokumen ba kajing songo ka bakraw. Nadu bawan kaneka scheme jong ka Central India ka JJM ba kalalong kajing kerku ka bakraw ya ka school. Namar hakisnem ki balak dep bom padon kaneka scheme kajing duna kalong ka baduna bha hakabaya der kat bat ki khana ban le khoj ban thet ban saj baya ki kti ban pen khoj ya ki compound jang ka school kalong ka ba e re hadin balawan ka ne ka skem kalong ka jingker khu ka ba khrau bat kum ki khana ki layo ban le khoj ya la ki jong ki kti shua ban bam jing bam bat hakapor ba penlong ya ka social work ru ki la ban le khoj ya la ki jong ki kti ki kijat ki jong ki chwa ban lech phai chala ka jong ki snong bat ki yeng ki sem kum juru ha kapor ba penlong ya kan ne kamit de mil ne ha kapor ba set ja ki khna ha kapor man chwa bompat don tang ban saj ki ti ru jenjar rei hadin balawan kan ne ka skem JJM kala long ka jing ipo iping ya ki khna namar ba ya kikti ki jongki swaban bam la yo ban pan khoj nang ta ya ki pliang haba wanra na yeng swaban le cheyeng la yo ban pan khoj rei ki por bom pat don kan ne skem hab wanra ba ki pliang ki bajak khlia ha ki hapo snong la hapo yeng te kan ne ki jingwan jong kan ne ka JJM kalong ka jingker khu ka bakraw ya ka school ya ki snong ru kumjo bat ngasoban ai khublai ro ya engineer jongka PhD balala ban pentrei ya kaneka skim ban penpoy ya kaneka skim ha kinong kendong ki jongi ru bakalalong ka jingker khu ka bakraw ha ki school ne ha ki yeng ki sem ki jongi ru kalalong ka jingker khu ka bakraw ya ka jingwan jong kaneka skim ka bakordor ka ba ai jing mentoy sibun na ka banta jongi kum ki khna school bat ki snong ru kumjo Ngadai ba kenong song executive engineer jong ka PhD Makaurad Division bat hakaju kapon ngadai member secretary jong ka district water mission jong ka Southwest Kasihil district ngidan hagan ka snong nong dusau ka badai ka we ni kisnong ki bahap hapo jong ka Southwest Kasihil district bat kane ka snong ka hap haka Ranikor blocks bat ngisngau ya ka ban penpau ya ka jing sukmen ka bakraw bang yo ya ka ban wan yu kejat ha kan ka snong nong dong sau ka badai ka we ni snong ha ka balayo ban implement ya kan ka skim jal jiban mission hapo jong kan ka Makaurad Division jong ka Southwest Kasihil district but kan ka skim ka bang ilayo sanction nadu ka khandru tarik September jong snam arhajar arpho bat ngilayo ya ka ban sedang ya kan ka skim tang marsuyo sanction bat ngila ya keban complete ya kanega scheme ha ka life way tarik jong upnai mars jong ka snem arhajar arhuway bat nakaliang jungi ka PhD
department ngilayo ru ia kaban handover lane ban IT ya kane ka skim ha kane ka snong ha ka atarik jong 9 November jong ka snem arhajar arhuwe nang ta ngila pha ru san ngut kilong kemi ban lit training na kunta ban tes ya ka la kalong ka ba khoj lane hakano kanu kodur ban lap bar ban shem ya ka la da kalong ka ba khoj mut kalong ka bom don kanu ka jingta na kunta jong kinong snong hi baro bat kumbalong menta ka ka poi ha man la pakawai kalong yeng khamtam baki khana school layo ban penon kam man ka singi ha bakin saj ya ki kti akapor baki bamja lane hakapor ba kiladep ban yele kai ru kumju